Bomlian mandi Sikret ha Meghalaya Kamtam ha East Khasi Hills District kin haplong husiar Kamtam ha Jaka Paidbah namar yongat ha Kuna namar bagi bor pulit kila pentrai kampura menta ya ke Cigarettes and Other Tobacco Products Act COPTA arhajar lai. Haga jingkhenra ya ki balek persya ki pulit ke East Khasi Hills na Cantonment Beat House bat Lum Dingjeri Police Station kila bat ya bon ngot namar ke jingdi Sikret ha ki Jaka Paidbah bat ru ke jingdi ya ki Sikret hajan ki Jaka puli. Kejing pentrai kami ya kedengaan COPTA arhajar lai kala yat mentah man ki police station ki outpost bat Beat House hapo ke district bat keni kejing khenra ka long shipenta jong ke National Tobacco Control Program NTPC ka balaya lam da katanat ke kot ke khia bat ke National Health Mission NHM ke jella. Ki bor sarkar kila banjur bagani ke jing khenra kamdei tang ke jing pensitom ya ki nong pen khen an henrei banya da ya ki khlung khna ki Riew rang ba bala norta bat ki Riew ki bamdi Sikret na ki jing ma haba yo ring mensiem ya katadam Sikret. Ki officer katanat ka kot ka khia kila pen pau baga jing di Sikret ka de ke jing ma ka ba kraw ba ya ka kot ka khia ki Paidbah ka ba pen yo hadu 100% ki jing pang cancer balai po jaj bat khandai 4% ke jing pang bampong ha ka sentur. Hakine ki lai benai bala letno ki pulit kila ai hadu 6,000 shispa nyopu pratali ki chalan bat yo lum kuna hadu khandai pu khandai hajar arspa prapo tingka na ki bale persya. Habatin Paidbah ki kishap ka shap plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shap plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya